Ka Dorbar Shnong Thad kaba hap hapoh ka Raid Mawthoh, Ri Bhoi District, ha ka 8 tarik u Naiwieng 2025, ka la plie paidbah ïa ka jingrakhe dap 125 snem jong katei ka shnong ha ka jingïalang kaba la pynlong ha madan shnong. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta da u MDC ka Mawhati u Bah Kynjohlang Ryntong, uba dei ruh u Deputy Chairman ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Bister R Rangtong, Rangbah Shnong, ki riew rangbah, ki longkmie longkpa, ki samla nalor kiwei kiwei. La pyniphuh ïa phi ïa kane ka jingïalang da ka jingrwai ka kynhun na la Rympei Cultural Band, kiba la kynud da ki sur jingrwai tynrai ryngkat ki tiar tem ba ki la pynkhreh kyrpang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang u Bah Kynjohlang u la ong ba ka long kaei kaei kaba sngewtynnat tam ba ka shnong ba la kha la pynheh pynsan ïa u, ka la kynjoh sha u mawmer ba 125 snem, ba u la kyntu ruh ba kum ki nongshong shnong ba ka la dei ka por ban ïaklet noh ïa ki lait ki let, ki jingbym ïasngewthuh jingmut, bad sdang da ka jingim ba thymmai ban tei pynbha shuh shuh ïa ka imlang ka sahlang, bad wanrah ruh ki kam pynroi bad ka suk ka saiñ kum shipara. Ngi ai ba kane ka lama jong ka shnong ka jong ngi kan nang her, kan nang kaweh, kaba dei ruh ka dak jong ka jingjop jong ka shnong ka jong ngi. Te mynta kumne hi ngin kyntiew noh ïa kane ka lama. Ka program kan ym ïaid beit, lehse ngi lah ban kdew kti ïa ki nongïalam ki jong ngi ba kin wer. Hynrei lada kano kano ka program ha ka shnong ka jong ngi ka long, ka dei ka jingkitkhlieh jong ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong. Lada kano kano ka jingbymbiang ha ka shnong ka thaw ka jong ngi kam dei tang ha ki nongïalam jong ka shnong ka jong ngi, ka dei ha ka jingkitkhlieh ka jong ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong. Ngi kynmaw ïa U Blei ba ïa kine ki jingïaid lynti jong ka shnong ka jong ngi ha ki 125 tylli ki snem, ki la don shibun kiei kiei kiba bha ha kane ka shnong ka jong ngi. Ha ka por ka ma dang khynnah, kum la ïathuh da i Maduh ïa ka history jong ka shnong ka jong ngi, ba mynshuwa ka shnong ka jong ngi ka don shatei shapoh Lum Mawphyrlei. Ha ka por ka ma dang khynnah, nga shait kiew tai shatei sha u jrong u Lum Mawphyrlei. Nga ïohi ba ki don ki jaka kiba ki nongrim ïing, nangta ki don ruh kine ki mawkhrum. Ba bun ki nongshong shnong kiba dei na khamtam na ka dong shiliang um, ki leit kit mawkhrum na tei na poh Lum Mawphyrlei ban shna ïing. Kata ka dei ka history jong ki sdang jong ka shnong ka jong ngi. Bad mynta ka shnong jong ngi ka la heh, ka la ïar haduh katne. Bad ym dei ba ka shnong, ym dei tang ba ka shnong jong ngi ka la heh, ka la bun paid, hynrei ka la kiew kiba bun ki liang. Lada ngi ong ha ka jingnang jingstad, lada ngi ong ha ka jinglong nongïalam, lada ngi ong ha kiba bun ki bynta ha ka shnong ka thaw ka jong ngi, la kiew kiba bun ki liang. Kumba la mad thang da i Maduh shakhmat, i rangbah shnong, i la kren ïa ka history jong ka shnong ka jong ngi khyndiat khynsoit katba i lah. Sngewkmen ban tip ba ka shnong jong ngi ka la sei ïa shibun bah ki riewkhraw na kane ka shnong ka jong ngi. Ha kaba kumba phi la ïohsngew, ki la don haduh 26 ngut kita ki nongïaleh Hill State ha ka shnong ka jong ngi. Nga tharai lada ngi compare ha ka Ri Bhoi ka jong ngi, ka shnong jong ngi, nga tharai ka dei kaba bun tam ki nongïaleh Hill State. Bad ym tang kata, na ka shnong ka jong ngi kumba phi tip, kumba phi sakhi, ki la don shibun ki riew don burom kiba mih na ka shnong ka jong ngi. Naduh ki pastor, ki sister, bad kiwei kiwei ki riew don burom. Kane baroh kam dei kaba shu jia ryngkat. Hynrei ka dei ka jingduwai jong ki longshuwa manshuwa ki jong ngi, jong ki kmie ki kpa ki jong ngi. Ka dei ka jingangnud jong ki nongshong shnong ba ïeit ki jong ngi ban ïohi ba ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba bha bad kaba kiew shakhmat shakhmat. Bad ngi donkam ïa ka jingïatreilang kum ka shnong ka thaw. Ngi donkam ban klet noh ïa ka jingïapher ki jong ngi kiba hangne hangtai. Hooid, ym lah lait ha ka jingïalong shnong long thaw. Ngi don ka jingïabym sngewthuh jingmut, ngi don ka jingïapher, ngi don ka jingïabun ktien hangne hangtai. Hynrei kita kiei kiei baroh kim dei ban control ïa kata ka jinglong shnong long thaw ka jong ngi, ban pynduh noh ïa ka shongsuk shongsaiñ, ban pynduh noh ïa kata ka jinglong tylli ka jong ngi kum ka shnong ka thaw. Lada ma ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong jong kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi, ngi don ka jingangnud ban pynkylla dur ïa kane ka shnong ka jong ngi. Nga tharai kane ka shnong jong ngi ka la long da kawei ka dur. Hynrei namar ba baroh shi katta lehse ngi nang ïa peit beit mano uba long rangbah shnong ha shnong jong ngi. U la leh aïu ha ka por jinglong rangbah shnong jong utei? Ngi la tep noh ïa la ka jong ka jingkitkhlieh kum u nongshong shnong. Kaei kaba ngi dei ban leh ïa kane ka shnong ka ïeit ka jong ngi? Lada ma ngi baroh ngi shim ha i jong i jong i jingkitkhlieh, ngi baroh ngi don, ngi lah ban leh ei ei. Lada ngi don tang kum u nongshong shnong uba rit eh, ngi lah ban leh ei ei, ngi lah ban noh synñiang ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.